khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingleh burom bad ka jingleit on tep ïa u Bah Ferdinand Banshanlang Lyngdoh, uba ju long kum u Assistant Professor ha ka College of Community Science, ka la long ha ka sngi U Blei ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Mawprem. Ki bahaïing hasem bad ki paralok ba na jan ba na jngai ki la wan ban ai burom khatduh ïa u Bah Ferdinand ha ka ïing sah ha Lumsohphoh, Lower Mawprem. U Bah Ferdinand u la khlad noh ha ka sngi Saitjaiñ katba u dang don ha lynti ban wan na Tura sha Shillong, hadien ba ka kali kaba u la ñiah ka la kem ding. U Bah Ferdinand u dei u khun jong u Myntri Rangbah barim ka jylla, Late Bah E K Mawlong, bad i Kong A R Lyngdoh Mawphlang, bad u dei ruh u para jong u MLA ka Umroi Constituency, u Bah George B Lyngdoh. La kha ïa u Bah Ferdinand ha ka 31 tarik Nailar 1984, bad ha kaba nyngkong u la leit pule ha Persara School kaba don ha Lower Mawprem. Hadien kata u la pule ha Saint Edmund School, Shillong ha u snem 1989, bad u la pyndep ïa ka ICSE na kane ka skul ha u snem 2000. Nangta u la leit pule ïa ka klas 11 bad klas 12 ha Assam Rifles Public School, Laitkor, hashwa ba un pynïasoh bad ka Saint Edmund's College, Shillong, na ka bynta ka jingpule ha ka BA English Honours. U Bah Ferdinand, hadien ba u la pyndep ïa ka MA na North Eastern Hill University, u la hikai shipor ha Lady Keen's College, Shillong. Ha u snem 2011, u Bah Ferdinand u la ïoh ban hikai ha College of Community Science, ïa kaba la ju tip mynshuwa kum ka College of Home Science, Tura, kum u Assistant Professor ha ka subject English. Kane ka college ka dei kaba la pynïasoh bad ka Central Agricultural University, Imphal. Na pdeng kiba la wan sngewlem bad leh burom khatduh ïa u Bah Ferdinand ki kynthup ïa u Myntri Rangbah Conrad K Sangma, u nongïalam ka liang pyrshah u Dr. Mukul Sangma, ki Myntri Sorkar, MLA, MDC, ki nonghikai ka College of Community Science, ki samla pule jong kane ka college kiba kynthup ïa kiba la dep bad kiba dang pule, ki bahaïing hasem bad ki paralok. Haba pynpaw ïa ka jingsngewlem bad ka jingduh kaba khraw, iwei na ki khynnah bad iwei i nonghikai ka College of Community Science ki la pynkynmaw ïa ka jingïadei ka jong ki bad une u nonghikai bad u paralok jong ki. U nonghikai uba ki samla pule ki ju sngewtynnat, u nonghikai uba trei shitom, u paralok bad u nongai mynsiem ïa kiba bun ki paralok kiba ïakynduh jingeh kiba bun rukom. U Bah Ferdinand u la ïeh noh shadien ïa i kurim, i Mallory R Marak, i khun kynthei, i Mirai, i kmie, ki hynmen ki para, ki bahaïing hasem bad shibun bah ki paralok bad kiba ïeit ba thoiñ. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai, to ai ha i Ferdinand ban shad lang lyngdoh mawphlang ïa ka jingjahthait bymjukut. Jingjahthait ha ka jingsuk. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng kyllon. Ka kyrteng jong nga i dei Wandahun Shiang. Nga ïeng hangne ban ai ka jingkhublei bad ka jingkren na ka jaka pule jong ngi, kata na ka Central Agricultural University, College of Community Science, Tura. Ha kaba nyngkong nga pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingsngewkhia mynsiem bad baroh ki khynnah kiba ngi pule lang halor kane ka jingjia. Ka long kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur, lane kaei kaei kaba ngim lah ban ngeit, lane kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang halor kane ka jingjia ha ka jingleit syndet noh jong i sir ba ngi ïeit thep mynsiem. I Sir Ferdinand Lyngdoh i la join kum i assistant professor ha ka jaka pule jong ngi ha u bnai October ha u snem 2011. Bad i la long ruh kum u academic in charge naduh ba i sdang join haduh ka snem 2019. Ha ka jingïaid lynti jong i kum i nonghikai ha ka jaka pule jong ngi, i long i briew iba dap da ka jingsngewrit. I don ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ngi kum ki khynnah pule. I kloi ban ïarap, i kloi ban sngewlem ïa ngi ha kano kano ka por, ha kano kano ka khyllipmat. Im ju don kane katai ka mynsiem ba in kyrngah lada ngi donkam ka jingïarap. Bad kawei kaba sngewtynnat tam shaphang jong i ka long, wat la i hikai ïa ngi ïa ka subject English, hynrei im ju klet ïa la ka ktien la jong, im ju klet ïa la ka jaitbynriew la jong. Man ka por i rwai, i kynud ïa ka jingrwai i ri. Sir, sa leit suk ha kti U Trai. Sa nang kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi. Bad sa nang kyrkhu ïa ngi juh ki khynnah pule bad ïa ka college hi baroh kawei. Say last word for our colleague, beloved colleague, Ferdinand P. Lyngdoh. He joined our college in the year 2011. That time the name of our college was College of Home Science. Now it is College of Community Science under Central Agriculture University. For a long time we didn't get a English professor because in English clearing NET is very tough. Therefore, all guest faculty we took and run the college. And the Lyngdoh was, Ferdinand was the first faculty of our English section. And he, after joining our college, his teaching was so good. He was so sincere worker and dedicated worker, dedicated assistant professor for our college. Therefore, our former dean, Dr. K. Shylla, she gave the charge of academic cell. And if people know, academic cell is the brain of any institution, I mean, in any college or university. So he hold a very prestigious, I mean, the post, Apart from academic assistant professor, he was academic cell in charge of our college. Therefore, whenever our vice chancellor, our registrar, director research used to come any board of studies, academic council meeting, he is starting the meeting because he is the convener of the meeting always. So therefore, our all vice chancellor, all yesterday I put in our group, our CAU news group is there. I put that news. Then every our former vice chancellor S N Puri and all our officer, they remembered him as a young, energetic and dedicated assistant professor. Our whole university is going to miss a very brilliant, brilliant assistant professor. And he was doing, I think you all know, he was doing PhD in NEHU. After finishing PhD, he is supposed to be promoted to associate professor. And he is the in charge of basic science department also, because he is the senior faculty. And moreover, this is the all official, and students are remembering him. Not only that, Shillong students, you will not believe, all over India we have students, we have, they are doing MSc, some are doing PhD, some are finished all studies, doing work, job. All they contact us yesterday, everybody is crying because of their missing Lyngdoh, not only for faculty, as a guide, as a philosopher, as a friend. And we faculty, we were missing because he stayed in our block only. And last 6 months, he was so close to us, like as a small brother. And he helped, he's having a helping nature, and he helped a lot to us in various aspects. And we also try to give company to him. And last 2 days back, Dr. Aimal's son's birthday party was there. How much we enjoyed that day. He sang because he can sing. He can sing, we cannot sing, but we just with him only we sang. And that song, he, Kabhi Alvida Na Kehna, that song he sang that day. And also that farewell of our colleague, it was on 2 days back. Farewell also, we sang that with Lyngdoh, we sang that Kabhi Alvida Na Kehna, Chalte Chalte Ye Mera Geet, that we sang all together. So we didn't know that it is, he is telling to us through that song. I do not know why we sang two times that song also. We didn't know. Then before that, the before yesterday, yesterday happened, no accident. The before yesterday, that our colleague is transferred to Imphal. He asked me, "Ma'am, can you give your car key?" "Yes," I'm just dropping my colleague the bus stand. He is so much helpful. He is help, and one more thing I have to say, from our chowkidar, attendant to Dean, VC, everybody like him because he is helping everybody. He is a very friendly nature. He is very much friend to my son also. And that day he took my key, then dropped him. Then he told that, "Madam, I have to go Shillong urgently, and I will join you after a few days," because we plan to go. He has not seen so far Kaziranga. He has not seen Tezpur University. He has not seen Assam Agriculture University. He told me, me and my husband, we plan program, 9th we supposed to go from Tura. We all plan. I purchased that shirt for him. That shirt, just we purchased for him. He liked that shirt. He told, "Madam, I'm a small boy. 40 is a bigger size. You please, I like that." And he told, "This is my brand. Crimson Club," he told, "it's my brand, ma'am. Please, you don't change the print. You bring another small size." We did accordingly. So he took, and then he told that, "I'm going Shillong for some urgent work." Then I had never asked him what for you are going. Okay, then other thing to you know, he came that day morning, he came. And brother also taught about that biography of his father. We are also supposed to join when it will be released. We all ready to join. He told that he will release here, Shillong, he will release in Delhi also. We thought at least not Delhi, we will join in Shillong. So we all planned like that way. And really, I'll not say more. Really, we are missing that young, energetic, sincere, dedicated Lyngdoh. And moreover, one thing I have to say, he always fought for injustice. He is always fought for corruption. In our college institute, inside college, outside college, he fought for injustice. That is in his blood. That is in his blood. So last few months also, he was busy from various way. So we never knew it that God wanted him. I think he is a very much good soul. So that is why God wanted him near to God. And now I'm praying for his soul. His soul should be rest in peace, eternal peace. That is my prayer for him. Thank you. I stand here on behalf of our mother, on behalf of Mallory, Ferdinand's wife, on behalf of Mirai, Ferdinand's daughter, Ferdinand's brothers and sisters, an entire family of clan of Lyngdoh Mawphlang, and also the clan of Rangsa Marak. I stand here on behalf of both families to express our gratitude to you for your presence in this hour of grief for our family. Words cannot express our loss. We do not expect to see such a fateful day of losing Ferdinand so soon. For many, he was a friend. For many, he was a brother. We have all been part of his life. And he was a great part of our lives as well. It is so difficult to accept the fact that he is now no more with us. Maybe God perhaps thought that this is the best for him. I stand here to thank each and every one of you who are present now, the friends and family who could come yesterday, the friends and family who could come this morning. To thank you for being a part of Ferdinand's life. We all miss him so dearly. Please remember our mother, Mallory, his child, Mirai, in your prayers. We also pray for you and thank you for your support in this such difficult time. Shi kyntien ar kyntien ha ka Khasi na ka bynta ki paralok ki parajor, rangbah, ki longkmie, ki hynmen ki para, ki kur ki kha, ki paramarjan paramarpa, para shnong para thaw, baroh kiba ïajan, kiba ïeit, kiba don ryngkat kane ka sngi. Nga ïeng hangne na ka bynta ka jong i mei, na ka bynta i Mallory, i kurim jong i Nan, kumba ngi tip lut baroh, i Mirai, i khun kynthei jong i Nan, ïa ka ïing ka sem jong ngi baroh kawei shipara ngi don. Na ka liang jong ka kur Lyngdoh Mawphlang, na ka liang jong ka kur Rangsa Marak, ngi ïeng hangne ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba phi don ryngkat bad ngi ha kane ka por jong ka jingsngewsih kaba khraw kaba tap ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngim don kyntien ban pynpaw, ban pynsngew, lane ban sngewthuh ba kumno ka wan jia kane ka jingsngewsih ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi khlem poi pyrkhat ba kum kane ka apot kan poi ha ka ïing ka sem, ha kaba ngin duh kloi noh katne katne ïa u Nan. Na ka bynta kiba bun lah ban dei u paralok, na ka bynta kiba bun lah ban dei kum u hynmen u para. Ngin ïa long shi bynta ha ka jingim ka jong u, Bad u ruh u la long shi bynta ha ka jingim ka jong ngi. Ka long kaba eh shisha ban pdiang ïa kane ka jingjia bad ïa kane ka khyllipmat ba mynta um don shuh ryngkat bad ngi baroh. Tharai da ka jingbuh bynta ka jong U Blei ba u la ai katne ka rta kaba un im ban ïadei, ban ïa snoh kti lang, ban ïa im lang bad ngi lang baroh ha kane ka sla pyrthei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi baroh kiba don ryngkat. Iwei pa iwei, don kiba la wan bynne ba hi hasem ki paralok, don kiba la wan bynne ruh kiba hi hasem ki paralok, ba phi la long shi bynta ha ka jingim jong u para u khun jong ngi, u Ferdinand. Baroh ngi kynjah bad ngi sngewblaw bad ngi la ïaduh ïa u nang. Sngewbha kynmaw lem ïa i mei, ïa i kurim jong u nang Mallory, bad ïa i khun i Mirai ha ki jingduwai ki jong phi. Ngi ruh ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi. Khamtam eh ba kane ka por kaba ïaid lyngba jong u lok uba dum uba tap ïa ka ïing ka sem bad ki jingim ki jong ngi. Ngan ai khublei ïa kito baroh ki paralok kiba ïoh ban pyntip ïa ki pulit kaba ïadei bad kane ka jingjia, the ones who informed the police about the incident. I thank the headman and residents of Umsamlem village, Bah Rocky Marwein from Umsning, the chap, my friend, who had called me yesterday to inform about this vehicle that was met with an accident. Father Christian, Father Jenis of Mawprem Parish, the CMC of Lumsohphoh and Bishop's Fall, our secretary of the CMC, MLA and MDC of Nongpoh, they rushed to the site yesterday to help us with the formalities and with the support. The Deputy Commissioner and Additional Deputy Commissioner of Ri Bhoi District, they were there with us late night till we could bring his body. The SP and officers of the Ri Bhoi District Police, who quickly came to the site as soon as they got the news, and they were there till everything was completed at the Civil Hospital Nongpoh. All the doctors and staff of Civil Hospital Nongpoh, our Honorable CM, the Honorable Leader of Opposition, who were here to condole the death of Ferdinand, the Honorable MLAs, Honorable MDCs who came to show their love and support, the Vice Chancellor of the Central Agricultural University, Imphal, for their condolence, Dean, faculty, staffs, students of the College of Community Science, Tura. You were his family. You were Ferdinand's family. You were his brothers and sisters. And we have no words just to thank you for being there with him in his life. He has lived so much, with so much joy and happiness, to serve, to teach, and to live a life, as you said, in joy, merriment, music, and song. Let us remember Ferdinand that way. Let us remember Ferdinand that way. Maybe he wanted us, or to keep us in his memories, of the kind of love that he shared with each and every one of you. Ferdinand's teachers, they came today. They're still so attached with him, wishing birthdays, him wishing his teachers birthdays, and the teachers wishing him birthdays. His friends in college and school days. All of Ferdinand's friends from Tura and all over the country. He had many friends in Tura, as you know. He would visit that cafe in Tura and he would sing the karaoke. So everybody would love to be part of that, and he was very active. Ha Tura ka don kawei ka jaka ba shu ïa dih sha. Bad hangta don ka jaka ba shu rwai. Te mano mano ba kwah ban rwai shu shim beit ïa u mic bad ki leit rwai. Te u para jong ngi u Nan shu smat bha ban leit rwai hangta. Bad nang kata u ïoh shibun bah ki paralok kiba don ha Ri Lum Garo. Bad mynta na ka daw jong ki khynnah skul don shibun bah ki paralok ha kylleng jong ka ri. I paralok jong i Adelbert Majaw, Karl Martins, kiba la ai condolence bad iwei poetry na ka bynta jong i. I will read the small verse of the poetry written by his friends, Adelbert and Karl. A beautiful soul is never forgotten. His memories will be remembered forever. On the sands of time, you have left your footprints with glory, and we will forever recall your story. We may have lost, but heaven has gained the dearest man God ever gave. Ine i poetry lyngkot ba ai paralok jong i Nan, Adelbert bad Karl. Ka pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ai ki kyntien sngewlem, i shithi sngewlem ruh na ka liang jong ka alumni, i khynnah skul kiba rim jong ka College of Community Science Tura, i principal Lady Keane College, na ka liang jong i NEHU, jong English Department, MCTA, Lady Keane College Unit Shillong, na ka liang jong ka College of Postgraduate Agricultural Studies Umiam, na ka Catholic Association Shillong, Seng Rangbah Catholic, bad ïa ki officers kiba na ka department kiba pher bapher jong ka sorkar jylla, ïa ki paralok bad ki staff Nongsaiñ Hima, ïa ki paralok kiba ïeng hasem na ka Umroi Block Congress Committee, na ki paralok ki parajor ki nongsngewlem na ka Umroi constituency kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka Congress Party hi baroh kawei kiba wan ban pynpaw ka jingsngewlem. Na ka liang jong ki officers, staff jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank, na ki staff jong ka Meghalaya Legislative Assembly, na ki officers, staff jong ka State Rural Employment Society Meghalaya, na ka Seng Kur Lyngdoh Mawphlang Central Body, bad ïa baroh ki paralok kiba phah ïa ki kyntien sngewlem lyngba jong ka mobile ban pynpaw ïa ka jingdon ryngkat lem jong ki, ryngkat bad i mei, ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong ki baroh ha kane ka por jong ka jingsngewsih. Nga ai khublei ïa ki press, media kiba la wan ban pynsaphriang lem ïa kane ka jingjia. Bad ha kajuh ka por ban ai khublei ïa ki na ka bynta kiei kiei baroh kiba kyrshan ïa ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad un ryngkat bad phi, ki jingim ki jong phi. Bad ai ka mynsiem ka jong i Nan nang ker nang da ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad khamtam eh ïa phi kiba ïeit ba thoiñ, ki paralok parajor, ki ñiakha ki ñiaman, kiba na jan bad na jngai, kiba wan ban pynai ïa ka jingsngewlem ha kane ka por. Na ka liang ka ïing, ngi kyrpad ïa phi ba sngewbha wat nym leit thylli, sngewbha da ïashim bynta ha ki jingpynkhreh kiba ngi la buh kyrpang na ka bynta jong phi, kum ka dak jong ka jingsngewsih bad ka jingïadon ryngkat ha kane ka por. Once again, thank all the friends who have come. Our family from Tura, the entire Mahari of Rangsamara, who have come on such short notice. The ones who could not come but called. Our family from the College of Community Science, Tura. At such notice you have come. We couldn't thank you more for everything. May God be with us all. U Blei Trai Kynrad un ryngkat bad ngi na ka bynta kane ka por bad ki por ba sha khmat. Tang katne na ka liang ka ïing, khublei shi hajar nguh phi baroh. Trai ha i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngin jahthait ha ka jingsuk. Ko Blei Trai Kynrad, ka jingïap jong i hynmen i para jong ngi, i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang, ka pynkynmaw ïa ka jinglong briew ba tlot jong ngi bad ïa ka jinglyngkot jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Hynrei na ka bynta ki bangeit ha ka jingïeit jong me, ka jingïap kam dei ka jingkut bad kam lah ban pynduh noh ïa ka jingïadei kaba me la saiñdur ha ka jingim jong ngi. Ngi ïoh bynta ha ka jingngeit jong ki synran jong u Khun jong me bad ha ka jingkyrmen jong ki khun jong me baroh shi tyllup ka pyrthei. Trai, ba ka jingshai jong ka jingmihpat jong u Khrist kan tyngshaiñ ha ngi ha kane ka por jong ka jingsngewsih, katba ngi dang ïa duwai na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang bad na ka bynta jong kane ka ïing ka sem bad baroh kito kiba ïeit kiba thoiñ ïa i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang. Ïa kine baroh ngi pan da u Khrist u Trai u Khun jong me, uba im uba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, ym don uwei na phi uba lok im tang ïa lade, bad ym don uwei na phi uba ïap tang ïa lade. Lada ngi im, ngi im ha U Trai, bad lada ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Te kumta, lada ngi im ne lada ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Na ka bynta kane ka jingthmu U Khrist u la ïap bad u la mihpat, bad un dup long U Trai kiba ïap bad kiba im. Ngi baroh ngin sa hap ïeng ha khmat ka khet bishar U Blei. Naba la thoh, kumba nga im, ong U Trai, man ka khohsiew kan dem khrup ha nga, bad man ka thylliej, ka ktien ka thylliej kan sa ai ka jingïaroh ïa U Blei. Kumta uwei pa uwei na ngi un sa ai jingkheiñ ïa lade ha U Blei. Ko hynmen ko para ha U Trai, ha kane ka khyllipmat ka parish Mawprem hi baroh kawei ka ïoh bynta lang ha ka jingsngewsih jong kane ka ïing ka sem kaba la duh noh ïa la u jong u khun, ïa la u jong u para. Bad phi ruh kumjuh kiba ïadon ha kane ka khyllipmat, ngi ïoh bynta lang ba ka jingsngewsih ka jong phi uwei pa uwei ba don ka jingïadei kaba kyrpang bad i Bah Ferdinand Lyngdoh Mawphlang. Te ka Balang Katholik ha kane ka parish jong ngi, parish Mawprem, ka duwai kyrpang na ka bynta kane ka ïing ka sem, na ka bynta i mei ha ka rukom kaba kyrpang, iba la duh noh ïa u khun ba ma i la pynheh pynsan, ma i la bsa la btiah, ma i la pyntin lynti ha ka jingim ka jong u. Te ko mei jong i Ferdinand, ngi duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Bad phi ki hynmen ki para jong i Ferdinand, ngi duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Ngi duwai ba U Blei un long ka jingtngen na ka bynta jong phi, ba un long ka jingkyrmen barabor na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei. U Blei uba dap da ka jingïeit un ym ïehnoh ïa kane ka ïing ka sem ka jong phi, un ïai synran barabor da ka jingïeit ka jingsbun ka jong u. Bad un nang pyntin lynti ïa kane ka ïing ka sem ka jong phi ha ka saiñdur Blei ka jong u hi, ba kane ka ïing ka sem kan nang lah ban ïaid shaphrang katba ki dang ïaid lynti ha kane ka sla pyrthei, ka lynti jong ka jingïaid pilgrim. Ko hynmen ko para ha U Trai baroh, ngi la ïohsngew ïa ka jingpule ba la shim na ka shithi jong u Paulus sha ki Khristan ha Rom, uba la ong ba ym don uwei ruh ban im tang na ka bynta ïa lade, ym don uwei ruh ban leh kiei kiei tang na ka bynta ïa lade. Te ngi la ïohsngew ba u Paulus u ong, da ngi im, ngi im ha U Trai, da ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Te barabor ngi long ki jong U Trai, da ngi long kumno kumno ruh. Te kumba ngi la ïohsngew na ki jingkren bapher bapher shaphang ka jingim jong i Bah Ferdinand, ngi la ïohsngew ba i la long u briew uba aiti lut ïa lade na ka bynta kiwei. La ïarap ïa bun bah ki briew, kyrpang eh ïa ki khynnah skul kiba ma i la hikai, ba ma i la ïarap. Ngi la ïohsngew ba katno ki dap da ka jingkmen ban ïadon ryngkat bad la u jong u nonghikai, bad katno ma ki ki sngew ïoh bor ban ïaid shaphrang ha ka jingpule jong ki lyngba ka jingïarap ka jong i. Te kane ka dei ka mynsiem kaba i Bah Ferdinand Lyngdoh Mawphlang i la don na ka bynta jong kiwei, ba i la trei na ka bynta jong kiwei. Khlem artatien ngim lah ban ïoh tang ïa ki kam babha ba i la leh, hynrei tang na ki jingkren ba lyngkot ngi la sngewthuh i la leh bun kiei kiei, i la pynkmen ïa ka dohnud ka mynsiem jong bun bah ki briew lyngba ki sap ki phong kiba U Blei u la ai ha i. Te ma i, i la im shisha katkum ka saiñdur ka jong U Blei ban shakri ïa ki para briew, ba ban leh bha ïa ki para briew, ban pynkmen ïa ki para briew, bad ban nang ïalam ïa ki para briew ruh ha ka saiñdur ka jong U Blei, kyrpang eh ïa ki khun samla kiba dang pule ba kin poi sha ka thong kaba U Blei u la buh la mang na ka bynta jong ki. Bad mynta i Bah Ferdinand im don shuh hapdeng jong ngi, hynrei i don bad U Trai, i im bad U Trai. Ha ka khmat jong ngi ki briew, i kumba i la ïap, i kumba i la kut ka jingim, hynrei ha khmat jong U Blei bad ha khmat jong ngi kiba ngeit, ma i, i don ha ka kti ka jong U Blei, i don ha ka kti ka jong U Trai. Balei nga ong kumta? Namar ba ma i, i la long jong U Trai. Lyngba ka baptisma bakhuid, ma i, i la long i khun jong U Blei, ba la ïaid ha ka lynti kaba U Blei u la saiñdur na ka bynta jong i. I la im barabor ha U Blei bad ha U Trai hi, bad kumta ba ïap ruh i ïap ha U Trai. Ïap ha U Trai. Wat i ïap ha surok, ïap ha ka accident, hynrei ngi tip ba ïap ha U Trai, bad mynta i don ha ka kti jong U Trai, i im bad U Trai. Ka lynti jong ka jingim, jong ka jingim bymjukut, ka dei lyngba ka jingïap. Te ngi baroh, ong u Paulus Bakhuid, ha kawei ka sngi ngin sa ïehnoh ïa kane ka pyrthei, kaba mut ba ngin sa ïap ban ïoh ka lad ka lynti ban shong ban sah ryngkat bad U Trai, ban long jong U Trai shi jingim. Te ko hynmen ko para, U Trai u long ka jingkmen jong ngi, U Trai u long ka jingkyrmen jong ngi iwei pa iwei. Bad U Trai u long ruh ka bor ka jingkhlaiñ na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, katba ngi nang ïaid pilgrim ha ka sla, kane ka sla pyrthei. Te namar kata ngi duwai ba kane ka ïing ka sem ba la duh noh ïa une u hynmen u para jong ki, ba ma ki ruh kin nang ïaid shaphrang ryngkat bad U Trai, kin im ha U Trai, kin ïai synran ïa iwei iwei pat ban ïaid lynti ryngkat ryngkat ha U Trai, katba ngi nang ïaid ha kane ka lynti pilgrim. Te to U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingkmen, un don ryngkat barabor bad kane ka ïing sem bad ngi iwei pa iwei, un ktien lynti ïa ngi haduh ba ngin ïa poi ka por ba ngin ïakynduh ïa u markhmat, ban ïoh ïa ka jingkmen kaba pura, ban ïoh ïa ka jingim kaba pura, ka jingim kaba janai, kaba ym u hi u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ka por ngin phah ka jingduwai ka jong ngi sha U Blei, kyrpang eh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Ferdinand. To ngin ïa duwai na ka bynta ine i hynmen i para jong ngi ha U Trai Jisu Khrist, uba la ong, nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga, wat la u la ïap, un im, bad baroh uba im bad ba ngeit ha nga, un ym ïap lano lano ruh. Ngi duwai ruh na ka bynta i mei, na ka bynta ki hynmen ki para jong i Ferdinand, ba U Blei un don ryngkat barabor bad ki, ba un long ka jingkyrmen bad ka jingtngen na ka bynta jong ki ha kane ka por jong ka jingsngewsih. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ngi duwai na ka bynta jong ngi baroh kiba ïoh bynta ha kane ka jingai khublei khatduh ïa i Ferdinand, ba ngi ruh ngin long kiba im barabor ha U Trai, khnang ba ynda ngi la ïehnoh ïa kane ka pyrthei, ngin don ryngkat bad U Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long na ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to ai ha i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang ïa ka jingjahthait bymjukut. Jingjahthait ha ka jingsuk. Ngi phai ruh sha ka Maria kaba long ka kmie jong U Jisu, ka kmie jong U Nongpynim jong ngi, ka kmie jong i Ferdinand bad jong kane ka ïing ka sem, ba ma ka kum ka kmie kan synran ïa ka mynsiem jong i Ferdinand sha ka hima jong ka jingsuk ka jingkmen kaba U Khun jong ka U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei. Trai, mut pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhua jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Trai Jisu Khrist, ko Kynrad jong ka jingim bad ka jingmihpat, ma me uba kwah ban khot kyrpad da kiba hok bad kiba pop, to sngap ïa ka jingduwai jong ngi na ka bynta ki riewngeit kiba khlad noh, kyrpang eh na ka bynta i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang, bad khamtam na ka bynta kiba ha ïing ha sem ruh jong kane ka ïing ha sem kiba la khlad noh. Ïa i Bah i Ferdinand u sa ïakynduh ha khmat jong me. To pyllait ïa ki na ka bor jong ka jingïap, ba kin dup ïoh ïa ka jingim bad ka jingsuk lem bad me ha Paradais. Ma me uba im uba synshar junom la junom. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te U Blei u la phrang ïa i, ïa ka mynsiem ka jong i. U la pynkhuid pynsuba ïa ka mynsiem ka jong i lyngba kane ka jingphrang. Ka mynsiem jong i ka la khuid, ka mynsiem jong i ka la bit ka la biang ban paw ha khmat jong U Blei. U Blei ba dap da ka jingïeit un pdiang ïa i ha ka hima jong ka jingjahthait bymjukut. Te to ngin ïai bteng ban duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Ferdinand lyngba ka jingduwai kaba ngin phah sha U Blei ha kane ka por. Me U Blei ba don bor baroh, me la khot noh sha lade ïa i Ferdinand na kane ka pyrthei shong basa ban wan shong noh hajan jong me shi junom. Mynta ngi buh ïa kane ka met ka jong i ha une u lum khuid lum kyntang. Kumba U Jisu Khrist U Blei lyngdoh lyngpun u la ïap, hynrei da ka bor la jong u la mihpat. Ngeit skhem ba un kyrsiew ïa i Ferdinand Lyngdoh Mawphlang ruh sha ka jingmihpat jong ka burom bymjukut ryngkat bad u. Namar kata ngi kyrpad ïa me ko Trai Kynrad, me uba la bah kylla ban pyllait im ïa u bynriew, ban ïalam ïa i Ferdinand sha ka ri ka jingsuk bymjukut. Bad to pynmihpat ïa i ha ka sngi ba ka turoi jong me kan sawa, khnang ban ïoh bynta ha ka burom jong me shi junom. Ïa kane ngi pan da U Khrist U Trai jong ngi. Ki Trai, to ai ïa ka jingjahthait bymjukut. Jingjahthait ha ka jingsuk.